To ha kane ka sngi nga dap da ka jingsngewnguh biang ïa U Trai ba sa shisien pat U Blei u plie kane ka lad ïa nga ba ngan ai biang ïa kane ka jinghikai sha phi baroh. Nga ngeit ba kane ka jinghikai kan long ka jingkyrkhu ïa phi baroh bad kan long ka jingmyntoi ïa kiba bun kiba shahshkor ïa ka. Bad shuwa ïa kaba ngan ai kane ka jinghikai, nga don biang ïa kaban pynkynmaw ïa phi, lehse don napdeng jong phi kiba khlem pat ïohsngew ïa kane ka jingpyntip. Nga kwah ngan pyntip sha phi ba ngi don ka jingpynkhreh ïa ka jingduwai kaba kyrpang lashai ka sngi, ka mut ha ka 15 tarik jong u bnai August 2023. Hangtai ha ka center jong ngi ha Mawlai Nonglum ha ka por 8 baje mynstep. Kan don ka jingduwai lang kaba ngi la pynkhreh ba ngin pynlong ïa ka jingduwai kaba kyrpang na ka bynta ki briew baroh. Te lada phi lah ban ïa poi lang, kan long ka jingmyntoi kaba khraw ïa ka jingshakri Blei. Kaba ar ka jingpyntip ka dei na ka bynta kito kiba don sha ki thaiñ Mairang. Nga ainguh ïa U Blei ba ngi la shim ïa ka rai ban sdang noh ïa ka jingshakri ha ka thaiñ Mairang. Bad ngi la dep pynbeit na dong sha dong ba ngin sdang noh ha kane ka 16 tarik jong u bnai August, ka mut ha ka sngi Wednesday, sngi Balang. Hangto ha Lum Syiem Mairang ha ka por 7 baje janmiet. Hangto hapoh ka community hall kaba don hangto. Te ngi kwah ïa phi kiba don sha ki thaiñ Mairang ban ïa wer lang bad ban poi ha kato ka jaka ha ka por 7 baje, khnang ba ngin lah ïa kaban ïoh ïa ka ktien ka jong U Blei bad ba ngin ïohi ba ngin lah ïa kaban long ka jingkyrkhu sa shisien pat ïa ka thaiñ Mairang baroh kawei. To U Blei un kyrkhu ïa phi, khublei shibun. To ha kane ka por nga don ruh ïa kaban ai kane ka jinghikai kaba nga ngeit ba ka dei kaba ju don ha ka dohnud jong nga. Ka dei kaba nga ju kham pyrkhat ïa kane naduh ba sdang. Bad ka dei ruh kaba nga sngewthuh katto katne ba ka dei kawei na kiba donkam eh ha ka jingïaid lynti ka jong ngi ha kane ka pyrthei. Ka jinghikai kaba nga kwah ban kren ka dei, nga ai kyrteng ïa kane ka jingkordor na ka jingsneng bad ka jingpynbeit. Ka jingkordor na ka jingsneng bad ka jingpynbeit. Lehse ngin ïa peit kham bun ïa kane ha kine ki jinghikai jong ngi mynta baroh lai sien ha kane ka shi taïew. Phi i ïa ka jingim ka jong u briew ha kane ka pyrthei, la buh beit da U Blei ba u briew hi um lah ban im marwei, um lah ban sngewthuh marwei, um lah khlem da don mano mano ban ïarap. La buh beit da U Blei ba u briew hi naduh ba dang kha ïa u haduh ba un da leit na kane ka pyrthei, u donkam ïano re ïano. U hap ban shaniah ruh katto katne ïa la ka jong ka jingim hangno re hangno. Namar lada kam long kumta, U Blei u la buh beit ba u briew u donkam ïa ka jinghikai, ïa ka jingsneng bad ïa ka jingpynbeit. Lada kam long kumta, ka mut ka dei kaba bakla ïa uto u briew. Lada ka dei ïa ngi ba ngin poi sha khlieh sha jrong, lada ka dei ïa ngi ba ngin ïaid sha khmat, ba ngin jop hapdeng jong ki jingïaleh kiba bun jong kane ka jingim, lada ka dei ïa ngi ba ngin pyndep ïa ka thong ka jong U Blei kaba u la buh ha kane ka pyrthei, nga kwah ba phi dei ban tip ba ka dei ban don hapoh ka jingpynbeit bad ka jingpyni ka jong kiwei pat ïa ka jingim jong ngi. Nga da kwah ba ngan kren ïa kane shipor ha kane ka khyllipmat shuwa ïa kaba ngan ai ïa kane ka ktien ka jong U Blei kaba kham bniah. Phi, ka jingshah pynbeit bad ka jingsneng ka jingpyni ka dei ka jingai kaba kordor palat na U Blei. Nga kyntu ïa phi kiba sngap ïa kane ba phin sngewthuh ba phin kup ïa ka dohnud jong ka jingsngewrit, ïa ka jingmut kaba sngewrit, ka dohnud kaba shah hikai, ka jinglong jingim kaba sngap ïa ka jingpyni jong kiwei, ka jingstad kaba kynja mynsiem kaba phin don na lade ba phin lah ïa kaban ïoh jinghikai na kiei kiei ha ka jingim jong phi. Phi, namar nga ïohi ha ka jingïaid lynti jong nga la 60 snem, ki don shibun kiei kiei kiba nga leh ha ka jingim, kiba nga i kumba ka long kaba dei, hynrei hadien katto katne snem nga ïohi ba ka bakla. Ki don kiei kiei ha ka jingim jong nga kiba nga kren, kiba nga sngew ba ka dei kaba shisha, ka dei kaba dei. Hynrei hadien katto katne snem nga hap ban nguid ïa kita ki ktien, bad nga hap ïa kaba ngan pan map. Ki don kiei kiei kiba nga pyrkhat ha ka jingmut jong nga, kiba nga sngew ba kata kaba nga pyrkhat ka dei kaba dei, bad nga ju ïaid da kata ka rukom pyrkhat, hynrei hadien nga lap ba ka dei kaba bakla. Bad nga ïohi ïa kane kawei ba ki don ki briew ki bym poi shata, kiba ïeng sah ha kato ka nongrim la jong kaba la ïohi lut da kiba bun ba ka dei ka bym dei, bad ki la pyrshang ïa ka ban ïarap ban ïa pyni nangne nangtai, hynrei kito ki briew ki don ka dohnud ka bym treh hikai lane ka bym shah hikai. Bad kito ki briew ki poi ha ka jaka kaba eh jong ka jingim. Kim lah satia ïa ka ban jop lane kin ym lah ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Blei ha ka jingim jong ki. Kane ka dei kaba ngan sdang ïa kane ka jinghikai, na kata ka daw nga kren shuwa ïa ka jinglamphrang ha kane ka por khnang ba ngan sa pyni ïa phi kaba bniah na ka ktien ka jong U Blei. Ïaishah bad nga namar nga kwah ba ngan da pynithuh ïa kane ka jingkren khnang ba phin dup sngewthuh ba ka donkam ba phin shah hikai, ba phin shah sneng, ba phin shah pynbeit hano re hano. Ngan sa pyni shibun ïa phi na ka Baibl. Ngan sa pyni shibun ïa ki briew jong U Blei na ka ktien ka jong U Blei. Bad nga ïohi na ka Baibl ba ym don mano mano ruh ba lah ban long kumno re kumno lada ym don mano re mano ba hikai, ba ïalam, ba pynbeit. Te nga kwah ba phin bret sha jngai ïa ka jingsngewlah, bret sha jngai ïa kata ka jingsngewstad, bret sha jngai ïa kata ka jingsngewnang, bret sha jngai ïa ka jingsarong bad ïa ka jingsngewmeng. Don ka dohnud kaba sngewrit, kaba shah hikai ha kiei kiei baroh jong ka jingim. Te nga kwah ngan pyni ïa phi na ka Baibl mynta ka sngi. Lehse kum ka jinglamphrang ngan pule ïa phi na ka kitab Proverb ka lynnong kaba 12 na ka dkhot kaba nyngkong. Phi, kane ka ktien la kren da u Solomon u briew bastad. Ba u ong ïa kane ka ktien: Jar uba ïeit ïa ka jingsneng u ïeit ïa ka jingtip. Hynrei uba isih ïa ka jingsneng sympat u long u kynja mrad. Phi, jar uba ïeit ïa ka jingsneng u ïeit ïa ka jingtip. Phi, lada phi ïoh ïa ka jingsneng na kiwei pat ki briew, lehse kiba kham halor ban ïa phi, ka ïarap ïa phi ba phin sngewthuh shibun, ba phin tip shibun ïa kiei kiei ha ka jingim. Ong beit na kawei ka kyntien kaba shai, ka ïarap ba phin grow, ba phin san. Namar uba ïeit ïa ka jingsneng u ïeit ïa ka jingtip, ka mut u nang stad, u nang shemphang, u nang sngewthuh, u nang san. Bad u ong ne uba isih pat ïa ka jingsneng sympat u hiar sha ka kyrdan kum u mrad. Nga ïohi ïa kane wat ki mrad ruh, lada phi kren beit ïa ki mrad, nga lap ba u ksew, ka miaw, kine ki domestic animal ba ngi ong, kita ki mrad ba ngi ri ha la ïing, Ynda haba phi sneng, phi sympat, phi pyni, phi kren wat ïa u ksew lane ïa ka miaw ruh, kiba la shong ïa ïing, nga ïohi ba ki pdiang, ki sngewthuh. Da phi kren ïa u ksew la jong uba phi ri ïa ïing, phin lap ki don ki ksew kiba don, kiba lah ban pdiang ïa ka jingpyni. Nga pyrkhat ïa kane ba u Solomon u ong, uba isih ïa ka jingsneng sympat u long u kynja mrad. Ngam kwah ba ngan poi sha kawei pat ka jinglong ba phi ïohi u mrad pat uba don shabar, uba don sha khlaw sha btap, to um sngewthuh ïa ruh em. Na kata ka daw lada ki mrad kiba don ha ïing ki dang pdiang ïa ka jingsneng sympat jong kito ki trai kiba don ha ka ïing bad ki sngewthuh bad ki kohnguh, katno tam ma ngi ki briew, khamtam lei lei lada dei kiba shakri ïa U Blei. Nga kwah ba ngin ym isih ïa ka jingsneng bad ïa ka jingsympat. Namar lada ngi isih ïa ka jingsneng bad ïa ka jingsympat, ngi kyntait ïa ka, phin ïohi ngi nang hiar nang hiar na ka kyrdan longbriew sha ka kyrdan kaba hiar kaba poh tam. Bad lehse lah ban ong ha kane ka ri ka jong ngi kham bun hi, kiba bun hi kim treh ïa ka ban pdiang ïa ka jingsneng bad ïa ka jingpyni na kiwei pat. Ngi don ka jingsngewstad, ngi don ka jingsngewlah bad ka don ka jingsngewbiang, bad ngi da pyrkhat ruh ba ngi ruh ngi sngewthuh, na kata ka daw balei ngin donkam ïa kiwei pat. Hynrei wat leit klet ïa kane ka nongrim kaba nga ong ïa phi. Naduh ba u briew dang kha u donkam ïa ka jinghikai, haduh ba un da leit noh na kane ka pyrthei, u briew un ym sangeh ban shah hikai. Ïa kata ka ktien nga kwah ba phin da bat, ka dei ka nongrim kaba heh ha ka jingim ka jong u briew. Don ïa kata ha ka jingim jong phi. U briew u bym shah hikai shuh ha ka jingim, u la don lypa ha tmier jong ka jingïap. U bym pdiang shuh ïa ka jingpyni, u la don lypa ha tmier riat. Bad nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngan hikai ïa phi ïa kane ba ka jingsneng, ka jingpynbeit, ka jinghikai, ka dei ka jingai kaba khraw na U Blei. Te ngin ïa peit khnang ba phin shai, ngan sdang ïa kane ka jinghikai nangne, ba ka jingpynbeit ïa ka jingim jong u briew, baroh kawei ka jingim ka jong u briew, ngi don hapoh jong ki nongpynbeit bad ki nongsneng ïa ngi. Kaba nyngkong eh kaba nga kwah ngan pyni ïa phi nangne ka dei ba ka jingsneng bad ka jingpynbeit ka wan nyngkong na ki kmie ki kpa. Kata ka dei kaba u briew um lah ban kiar ha ka jingim. Ka jingsneng bad ka jingpynbeit ka wan na ki kmie ki kpa. Wat leit kiar na kata, namar kata ka dei kaba donkam. Ka Baibl ka kren shai ba u briew hi u donkam ïa ka jingsneng bad ka jingpynbeit nyngkong eh na la ka jong ka ïing, na ki kmie ki kpa. Nga shait pule shibun na ki kitab Proverb, lehse ka thoh bun palat ïa kane. Hynrei nga shu shim tang khyndiat ba ka Baibl ka ong, ka kitab Proverb ka lynnong kaba 13 na ka dkhot kaba nyngkong ka ong, u khun uba stad u sngap ïa ka jinghikai u kpa jong u, hynrei u nongrkhie beiñ um sngap ïa ka jingsneng. Phi, ka jinglong jong ki khun barabor ka dei ba ki dei ban tip, dei ban tip shai ïa kane, ba phin ym lah phin poi sha ba dei lada phim treh ïa ka jingsneng, ïa ka jingpyni jong ki kmie ki kpa. U nongthoh ïa ka shithi sha ki Hebru u kren bha ïa kane da kaba u pynïasyriem ïa ka jingsneng ka jong U Blei bad ka jingsneng sympat jong ki kmie ki kpa. To ngin ïa pule ïa kane ka por na ka lynnong kaba 12, na ka dkhot kaba 7 ter ter, ngan pule, ka ong kumne: Dei na ka bynta ka jingpynbha ba phi ïaishah, U Blei u leh ïa phi kum ïa la ki khun. Namar uno uta u khun ïa uba u kpa jong u um ju sneng sympat? Lada phi long khlem ka jingsneng sympat, na kaba baroh ki long ki nongïoh bynta, Kumta phi long ki khun pongka, hynrei ym ki khun khaburom. Nga ïoh ïa kane ka ktien nga sngewtynnat haduh katta katta. Ba kane ka ktien ka jong U Blei ka ong, lada ngi long khlem ka jingsneng ka jingsympat, na kaba baroh ngi long ki nongïoh bynta, ka mut ha kaba kane ka dei ka rukom ïa baroh ba donkam ban sneng ban sympat, ngi dei ban ïoh bynta nangta. Hynrei lada ngi long khlem ka jingsneng bad ka jingsympat, ngi long ki khun pongka. Phi tip kine ki khun pongka ka mut ki dei kiba khlem tip kmie khlem tip kpa. Kiba pli, ngam kren beiñ ïa ki, hynrei kiba pli kim don kmie don kpa ba ki shu im marwei kumto. Leh la ka leh ïa ka jingim, ïaid la ka ïaid, rai la ka rai, shim la ka shim ïa kano kano, namar ym don mano mano ruh, kim ithuh kmie kim ithuh kpa. Ki dei ki khun pongka, ki dei kiba khlem kmie khlem kpa. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ki dei ki, ka Baibl ka ong, lada phi khlem jingsneng jingsympat, phi long ki khun pongka, phim dei ki khun khaburom. Bad ïa kane phi ki khun ki kti kiba sngap ïa nga ha kane ka por, lada phi don ki kmie ki kpa, phi dei ki khun khaburom. Wat leit ïaid kum ki bym don burom. Wat leit ïeng kum ki briew kiba khlem akor, kiba khlem burom, kiba jah burom. Namar kiba don ki kmie ki kpa kiba sneng, kiba sympat, kiba pyni, ki dei ki khun khaburom. Nga ïohi ïa kane, u thoh hangne ka shithi sha ki Hebru. Ngin pule shuh shuh na ka dkhot kaba 9, ka ong, nalor kane ngi la ju don kita ki kpa ka doh jong ngi ban sneng sympat ïa ngi, bad ngi la ju burom ïa ki. Hato ngin ym kham long shibun hapoh u Kpa ka mynsiem jong ngi bad ban im? Namar ki shisha tang khyndiat ki sngi ki la sneng sympat ïa ngi katba ki ibit ma ki, hynrei ma u khnang ïa ka ban pynmyntoi ïa ngi ba ngin ïoh bynta na ka jingkhuid jong u. Phi wanrah ïa ki kmie ki kpa hangne, ba ki kmie ki kpa wat lada ki ïoh tang shipor ïa ka ban sneng sympat ïa ki khun, ki ju shim ïa kane ka lad namar ki ïeit ïa la ki jong ki khun, ki kwah ïa ka ban ai ka jinghikai, ki kwah ban sneng ïa ki, ban kyntu ïa ki, ki kwah ïa ka ban ïarap ïa ki khnang ba kin poi sha ka thong. Haduh katno ka long kaei kaei kaba kthang ban ïohi ba ka kmie lane u kpa kiba la pynkha ïa ki khun, kiba la bah ïa ki naduh ba dang rit. Haduh katno ban ïohi ba hadien ba ki la kha ïa ki khun, haduh katno ba ki kñia noh ïa la ka jong ka jingkwah baroh ban pyndap ïa ka jingdonkam jong ki khun, ban ai ki ka skul, ban ai ki ka caring, ka rukom sumar ïa ki ha ka pang ka shitom, ban ïeng bad ki khun hapdeng ka jaka kaba eh, ban duh noh shibun kiei kiei tang na ka bynta ka jingbha jong ki khun. Hynrei haduh katno ka long kaba kthang, nga ïohi ki kmie ki kpa, haba ki khun ki la sdang ban heh, ba ki kyntait bad ki long ki nongrkhie beiñ ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, bad ki khlem treh ban pdiang ïa ka jingsneng jinghikai, ka jingsympat jong ki kmie ki kpa. Ki ïeng pyrshah, ki ïaleh pyrshah. Ka long kaei kaei kaba kthang, ngan ïathuh ïa phi. U David u dei u briew bakhraw jong U Blei. U don shibun ki khun, hynrei u mih u Absalom, u khun uba u David u ïeit palat. U khun uba bhabriew, uba don ka met ka longrynïeng kaba itynnad. Hynrei ynda hadien ba u Absalom u ïeng pyrshah ïa u David, ka poi ka por ba u David u ïam, u ïaid da ki kjat suda. U lynñiar, u ïam, ka kthang ka dohnud jong u ba u khun jong u u ïaleh pyrshah ïa u. Bad phi ïohi u Absalom ynda u ïaleh pyrshah ïa la u kpa, u ïap ha ka jaka kaba kotit kum u nongkam bymman, ong ka Baibl. Phi, ki kmie ki kpa ki ïam, balei u David u ïam namar u Absalom haba u ïeng pyrshah ïa u David? Namar u tip ba kaba kut jong uto u khun kan poi beit ïa kaba kotit. Teng teng ki kmie ki kpa kim ïam shuh tang namar ba ki khun ki pynmong ïa ki, hynrei ki ïam namar ki tip ba lada ki ïeng pyrshah ïa ka jingïalam jong ki, kin poi beit ha ka jingjot jong ka jingim. Ki ïam namar ba ki ïohi lypa ïa ka jingjot. Te ka daw nga kwah mynta ka sngi ba nga kren ïa kane na ka bynta jong phi. Nga kwah ïa phi ki khun ki kti kiba sngewthuh ïa kane kaba nga kren. Nga kren da ka jingkitkhlieh. Nga hikai ka ktien ka jong U Blei. Nga pynlong ka counselling man la ka Thursday. 30 tam ki briew ki wan man la ka Thursday. Nalor nangta kiba phone sha nga kiba phah duwai. Nalor kiba nga ïakynduh da la ka met ha ki jaka baroh kiba nga leit. Nga ïohi haduh katno ïa ki kmie ki kpa ba ki wan sha nga ba ki don hapdeng ka jingkthang bad ka jingjawmat. Haba ki khun ki poi sha ka drugs, sha ka kiad. Haba ki khun ki poi sha ka jingim kaba ki phet na ïing bad ba ki pynsyrwa ïa ka spah ka phew bad ba ki ïeng pyrshah, ba kim treh shuh ban kohnguh, ban pule, ban leit skul, ban kohnguh, ki wan na ïing ki pynjynjar ïa ka ïing, shoh ïa ka kmie, shoh ïa u kpa, pynpait ka tiar, pynkulmar ïa ka ïing ka sem, die lut ka tiar na ïing, rah ïa ka kali, pyn-accident ïa ka, ïaid ka jingim kaba kulmar, ym kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Nga kwah ngan ong ïa phi, kynmaw nga ïasyllok ïa ki briew, nga ïohi haduh katno ba ki briew jong ngi, ki kmie ki kpa, ki don ha ka jaka kaba i sangsot. Ka dei kaei kaei kaba ngam lah shah. Ba ki khun ki long pynban ki nonglute, ki khun ki long pynban ki nongtuh, ki khun ki long pynban ki nongbyrngem, ki long pynban ki nongshun kiba jan tam ïa ki kmie ki kpa. Nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por. Nga kren ïa phi ki khun ha kane ka por kiba sngap ïa kane ka jingpyni. Lada phi treh ban sngap ïa nga, sngap bha ïa kane ka jinghikai. Namar ka jingpynbeit bad ka jingsneng, ka jingkyntu ka dei kaba kordor. Nga buh ïa kata ka ktien, ïa kata ka jinghikai, ka jingkordor na ka jingsneng jingpynbeit. Bad nga pyni ba ka jingsneng jingpynbeit ka wan nyngkong na ki kmie ki kpa. Ki kmie ki kpa ki kwah ïa ki khun ba kin poi sha ka burom. La ka long ha ka shongkha shongman ki kwah ban poi sha kaba burom. Bad haba ki mai, haba ki sneng, haba ki ïohi ba phi ïaid ïa ka jingïadei bad ki briew shynrang ne kynthei, haba ka por ka jong phi kam pat poi, haba ki sneng, haba ki pyni, balei ki leh kumto? Namar ki kwah ba phin poi sha ka burom. Hynrei don ki khun samla ki bym treh ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Haba ki kmie ki kpa kim ai ka mobile, lane kim ai ki kali, lane kim ai pisa ïa phi, teng teng phi poi ha ka jaka kaba phi bitar ki kmie ki kpa bad phi ïaleh pyrshah. Balei kim ai? Ka daw ka dei ki la ïohi ba phim pat lah ban pdiang, phim pat lah ban kit, phim pat lah ban synshar. Ym don u kmie u kpa kiban bishni ïa la ki jong ki khun. Ym ju don ki kmie ki kpa ki bym ïeit ïa la ki jong ki khun. Wat U Jisu u ong ha ka gospel ka jong u Mathaios, ka lynnong kaba 7, lada phi pule na ka dkhot kaba 9 ter ter, u ong, uei u kpa ba lada u khun u pan da u kpu ban ai da u maw? Uei u kpa ba lada u khun u pan da ka dohkhap u ai da u bseiñ? Ym pat ju don kum kita ki kpa ki kmie kiban ai kumta ïa ki khun. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ki khun ha kane ka por, sdang ban ïohi ïa kane. Nai peit ïa ka jingbakla jong ki kmie ki kpa. Nga kwah phin ïohi haduh katno ba ki ïeit ïa phi. Ai kane kaba nga kren kan ktah ïa ka dohnud jong phi. Namar lada phi ïaid lait na kane kaba nga hikai, phin poi ha kawei ka dkhot kaba ka Baibl ka ong kumne. Kata ka dei na ka shithi ka jong u Apostol Paul, kaba u thoh ha ka shithi ka jong u sha ki nong Ephesus, ka lynnong kaba 6, na ka dkhot kaba nyngkong, u ong, phi ki khun, to kohnguh ïa la ki kmie ki kpa ha U Trai, namar kane ka long kaba dei keiñ. To burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, kaba long ka hukum kaba nyngkong kaba don jingkular, ba men ïoh manbha bad ba men ïoh im slem ha ka pyrthei. Ynda phi pule lut ïa kane, u ong, phi ki kpa, wat pynbitar ïa ki khun, hynrei to bsa pjah ïa ki ïa ka jinghikai bad ka jingsneng jong U Trai. Kaba mut ki kpa ki donkam ban sneng ban hikai ïa ki khun, bad ba ki khun ki donkam ban kohnguh ïa ki kmie ki kpa ha U Trai, bad ki donkam ban burom ïa la u kpa bad ïa la ka kmie. Namar lada ngim burom, lada ngim pdiang ïa ka jingsneng, ïa ka jingpyni, ka Baibl ka ong ïa kine ki ktien ba ka ong kumne, ka ong ba men man bha bad men ïoh im slem ha ka pyrthei. Phi, don ki khun kiba khlem poi sha ka jingman bha, kiba khlem poi sha ka burom, sha ka kyrdan, kiba ka jingim jong ki ka poi pynban sha ka kordit, sha ka jingjynjar. Da phi peit bha na kane ka Baibl, ka dei namar ba ki khlem kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Don kiba ïap kloi noh shuwa ban ïa ki kmie ki kpa. Ka daw ka dei ba ki ñiewbeiñ ïa ka jingsneng jingpyni jong ki kmie ki kpa. Namar kane ka ktien ka jong U Blei ka don nongrim. Nga shait kren barabor ïa kane. Nga ong ha ka jingthoh ka jong u Apostol Paul. U Apostol Paul u dei u briew uba sngewthuh shibun ïa ka hukum ka jong u Moses. U khlem wanrah shuh ïa ka hukum ha ka por ka jong u. Hynrei u wanrah ïa kane ka hukum hangne. U ong kane ka dei ka hukum kaba nyngkong kaba don jingkular. Kaba mut kane ka treikam naduh ba sdang ka pyrthei haduh mynta ka sngi, kane ka dang treikam. Ba lada phi burom phin man bha, phin im slem. Lada phim burom phin ym man bha, phin ym im slem. Tang katta hi ka long. Bad nga kwah ba ngan pyni ïa phi mynta ka sngi na kane ka ktien ka jong U Blei. Lada phin pule na ka kitab Proverb, ka lynnong kaba 22, phin ïohi ïa kane ka ktien kaba ong ïa kine ki, ka lynnong kaba 23, to ngan pule shuwa ïa ka lynnong kaba 23. Ngan pule ïa kane ka por. Sngap ha, ngan pule na ka dkhot kaba 22, ka ong ïa kine ki ktien. Ka ong, to sngap ïa la u kpa uba la pynkha ïa me, bad wat ñiewbeiñ ïa la ka kmie haba ka la tymmen. Kane ka generation, ka pateng bynriew kaba ngi im ma ngi, ka dei ka pateng bynriew kaba ma haduh katta katta. Kaba nga ïohi ba ka pyrthei katba ka nang stad, ka nang dum, ka nang bieit, ka nang hiar na ka longbriew manbriew sha ka kyrdan mrad. Ba ha ki ri kiba la kham shai, ynda ba ki kmie ki kpa ki la tymmen palat, ki khun kim lah peit shuh ïa ki, ki leit bret ïa ki sha ki nursing home, sha kito ki ïing leh isynei ban shu buh ïa ki hangto ba kin ïap suki suki. Ha u pyrkhat ma phi ïa kata? Kaba kum kano ka dohnud, kaba kum kano ka rukom sngewthuh? Ha u pyrkhat phi ka dei kaba, hato ka dei kaba pynsngewbha ïa U Blei? Lada phi peit ïa u Joseph, balei u man bha, u ïeit ïa la u kpa haduh ba un da dkut mynsiem, u ri ïa u ha ka jaka shong kaba biang. U man bha. Ngam lah mutdur ba ki briew ha kine ki sngi, ynda ba ki kmie ki kpa ki la tymmen, ba ki sdang sa ka wit, ba ki sdang sa ka khñium, ba ki sdang sa ka kyntait, sa ka ñiewbeiñ. Don lei lei kiba nud sa ka kynhied, sa ka mai. Kylla ïa la ki jong ki kmie ki kpa ba ki la tymmen. Ynda ki la tymmen ki la thlun. Ynda ki la tymmen ki la bakla ha ka rukom pyrkhat. Kim lah shuh ban ong lane ban kren kumto, ban leh kumto. Bad teng teng don ki khun ki kti kiba ka jingsarong ka wan ha ki, ba ki klet nangno ki wan, nangno ki long, kumno ki long. Ba ki sdang ïa ka ban kren pyrshah ïa la ki jong ki kmie ki kpa haba ki la tymmen. Phi tip, kane ka ju ktah ïa nga. Haba nga la ju ïohi ïa ki ïing ba ki khun ki kynhied ïa ki kmie ki kpa, bad ba ki kmie ki kpa ynda ki la tymmen kim don jaka shuh ban leit shano shano, bad ba ki hap ban shu shah doh ïap. Don ki kmie ki kpa kiba wan sha nga, kiba phah khot ba haba nga leit ki ong, Pastor, sngewbha duwai ba U Blei un shim noh. Namar ngi jynjar palat ha ïing, ngi shah ñiewbeiñ na la ki jong ki khun ki ksiew. Mutdur phi, Tharai phin manbha ka pyrthei lada phi leh kumta. Tharai kata ka jingim ka bym sngewnguh ka dei kaba pdiang hun ha khmat jong U Blei. Ngam lah mutdur ïa ki briew ha kine ki sngi ba ki hiar sha kata ka kyrdan. Mynshuwa ki briew kim long kumta. Ngam shym ïohi ïa ka pateng jong nga ka por ba nga dang khynnah rit, ba ki bahaïing basem jong ngi ba ki ñiewbeiñ ïa ki tymmen, ki burom ïa ki tymmen, ki burom ïa ki kmie ki kpa. Hooid, haduh mynta dang don shibun kiba burom. Hynrei nga la ïohi ruh don ki khun ki kti kiba ñiewbeiñ ïa la ki kmie ki kpa, ba ki klet ïa lade ba ha kawei ka sngi ki ruh kin sa tymmen. Ki klet ïa lade ba ha kawei ka sngi ki ruh kin sa poi ïa kajuh hi ka kyrdan jong ka jinglong briew. Phim lah kiar na ka jingring tymmen. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, pyrkhat bha ïa kane kaba nga kren. Balei nga kren haduh katne? Ka daw ka dei ba nga ïohi ïa ka ri, ka jaitbynriew jong ngi, ba ka dei ka jaitbynriew kaba la kham bakla ha kane ka liang. Phi tip em, ki mih ki khun kiba kulmar sha surok, shabar, sha lynti syngkien, kiba long ka problem ïa ka shnong, ïa ka skul, ïa ka imlang sahlang, ïa ka sorkar, ki mih shabar, kaei ka daw? Ngan ïathuh ïa phi, kam dei ba balei balei. Ka jingbakla ka dei na la ka jong ka ïing. Uno uno ba la bakla na ïing un bakla shabar. Uno uno bym treh ban pdiang ïa ka jinghikai jong ki kmie ki kpa, un ym treh ban pdiang ïa ka jinghikai jong kiwei pat. Lada ngan kren ha kine ki por kham eh, lada phi ïaid lait ïa ka jingsneng jingpyni ka jong ki kmie ki kpa kiba hikai ïa kaba dei. Ngam kren ïa ki kmie ki kpa kiba hikai ïa ka bym dei. Namar ki don ki kmie ki kpa kiba hikai ïa ka bym dei, kiba pyni da ka kiad ka um ïa la ki jong ki khun, kiba khlem bsa, khlem pjah, khlem peit bha, kiba leh beiñ ïeh beiñ, kiba ñiewbeiñ ïa la ki khun naduh ba dang kha. Ngam kren ïa kita. Nga kren ïa ki kmie ki kpa kiba pyrshang wat ha ka jingduk, ha ka jingkyrduh, hynrei kiba pyrshang ban ïakhun, ban pynbiang ïa la ki jong ki khun, kiba im ka jingim kaba ki kwah ba ki khun kin poi sha ba dei. Nga kren ïa kita ki kmie ki kpa. Ba lada phi mih na kita ki ïing kiba ki kmie ki kpa ki hikai bha ïa phi, wat nym ñiewbeiñ ïa ki. Namar nga ïohi ïa kane kawei ka jingshisha ba don shibun palat ha kine ki sngi, don shibun palat kiba long ka problem ïa ka imlang sahlang, ki bym kohnguh ïa ki kmie ki kpa. Nga duwai mynta ka sngi ngan sa kren na ka jingïadei bad ki kmie ki kpa, ba haba phi sneng, ba phi pyni ïa la ki khun, da ka ktien kaba kumno phi kren, da ka jingim kaba kumno phi pyni, ki jingleh jong phi kiba kumno ba phi sneng ïa ki khun. Na kata ka daw ka don la ka jong ka rukom, hynrei shah ngan ong ïa phi ha kane ka por, ba phi dei phin sngewthuh ba u briew um lah ban long hi lada khlem ka jingsneng bad ka jingpyni ka jong ki kmie ki kpa. Nga sngew kumba ngan kren sah ïa kane, namar ka kitab Proverb ka lynnong kaba 22 ka dkhot kaba 6 ka ong, hikai ïa u khynnah ka lynti kaba u dei ban leit, un ym kynriah na ka wat haba u la tymmen. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, nga ïohi ïa ki briew na ka Baibl. Lada ngan pyni ïa phi, nga ïohi ïa ki briew na ka Baibl kiba don ki kmie ki kpa kiba sneng, kiba pyni kumno ba ki poi sha ka burom. Peit ïa u Isak, kumno ba u long u briew bakhraw haba u don ïa u Abraham bad ka Sarah. Lada phi peit na ka Baibl ïa ki briew, phin ïohi kiba mih na katu ka ïing ki long kumto. Ka long kaei kaei kaba kordor ban don ki kmie ki kpa kiba shakri ïa U Blei. Ka long kaei kaei kaba kordor ban don ki kmie ki kpa kiba nang ban sneng ban pyni ïa la ki khun. Bad ka long kaei kaei kaba sngewsih ban ïohi ba ki khun kim treh pdiang ïa ka jingsneng jong ki kmie ki kpa. Hooid, ngam don por shuh ba ngan pyni ïa phi shuh shuh Namar ngan kren tang hapoh 40 minit. Te nga don tang khyndiat minit, nga kwah ngan pyni ïa phi ba u briew u donkam ïa ka jinghikai naduh ba dang khynnah. Bad kaba nyngkong eh ka jinghikai ka wan na ki kmie ki kpa. Kaba ar ka wan na ki nonghikai ne ki nongïalam kiba don shabar na ka ïing ka sem. Phi leit ha ki skul, phi don ki nonghikai, phi don ki principal, phi don ki headmistress, phi don ki headmaster. Phi don ki nonghikai kiba phi leit ha ki jingïaseng, ki hikai ïa phi. Phi u briew um lah ban long ei, um lah ban long officer, um lah ban long briew bakhraw, um don nonghikai. Teng teng don ki briew kiba sngew sarong kumto, ki khlem sngewthuh ïa kane. Phim lah poi shano shano lada ym don nonghikai ïa phi. Te ka daw nga ju, nga sngewtynnat ba nga kren ïa kane. Te ngan sa bteng ïa kane, hynrei ngan shu pyni ïa phi kawei ka dkhot kaba kordor, kane ka dkhot kaba la thoh da u David. Nga nud ban ong balei u David u kiew ha ka jinglong briew jong u shaduh sha khlieh, na ka jinglong nongap langbrot. Ka dei ba une u briew u don kane ka jingsngewthuh. U ong ha ka Salm kaba 141, na ka dkhot kaba 5, u ong kumne: Ai ba u riewhok un sympat ïa nga, kan long ka jingleh sbun. Ai ba uta un sneng ïa nga, kan long kum ka umphniang halor ka khlieh. To ka khlieh jong nga kan ym kyntait ïa ka. Nga pule tang kata khnang ba phin ym kulmar. U David u ong, ai ba u riewhok, ka mut ki briew kiba shakri ïa U Blei. Haduh ba u ong ïa kine ki ktien, kin sympat ïa nga ruh. Mano na pdeng ki briew kiba shakri Blei mynta kiba pdiang ïa ka jingsympat na ki briew kiba kham ha khlieh, kiba la long ki nongïalam? Ym don. Hynrei u David u ong, ai ba u riewhok un sympat ïa nga. Ha kiwei ki kyntien, ai ba u briew ba kham ha khlieh ka jingsngewthuh jong ka jingshakri Blei un ai da kaba eh ïa nga, ngan buh da kata ka ktien. Kan long ka jingleh sbun. Kam dei ka jingleh sniew, ka dei ka jingleh sbun. Lada phi sngewthuh kumta, phin long, phin dei ki briew bakhraw. Phim kynmaw ka por kaba u David u leh bakla, u klim ïa ka Bathsheba. U prophet Nathan u wan, u ai da kaba eh ïa u David. Bad phi ïohi kumno ba u David u pan map, u pdiang. Hi kata ka dei ka jinglong, u ong ai ba u riewhok un da sympat syndon de. Kan long ka jingleh sbun. Ong ai ba uta un sneng ïa nga, kan long kum ka umphniang halor ka khlieh. To ka khlieh jong nga kan ym kyntait ïa ka. Don ki briew ba kwah ban ïaid ha ka jingpynsleh ha ka bor ka jong U Mynsiem Bakhuid, ki bym treh pat ban pdiang ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit jong ki briew kiba don jingpynsleh. Nga shait ong ïa ki briew ba ju shah pynbeit ha ki briew kiba ïalade kim don ïa ka nongrim. Hynrei lada ki briew ki dei kiba don ka jingpynsleh, kiba dei ki riewhok, ki nongïalam kiba khraw, ka donkam ïa phi ba phin pdiang ïa ka jingsneng, ïa ka jingpynbeit. Namar ka nang pynroi ïa ka jingpynsleh ha ka jingim jong phi. Te nga kwah ba ngan ong ïa phi kane ka por, ai kane ka jinghikai kan long ka jingkyrkhu ïa phi ha kane ka sngi. Ngin ïa duwai, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ko Pa, ha kane ka por, A Blei, nga duwai ba kane ka jingkren jong nga kan rung, ko Pa, sha kine kiba ïohsngew. Nga da kyrpad, A Blei, ba kane ka jinghikai kan long ka blessing. Kan kylla long, ko Pa, ka jingmyntoi. Kan kylla long ka jingkyrkhu ïa kiba bun. Khamtam, A Blei, ki khynnah samla ha kine ki sngi. Namar A Blei ba ïeit, lada ki pdiang ïa kine ki jinghikai, kin poi sha ka thong jong ka jingim. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Ha ka kyrteng kaba don bor tam ka jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist ngi duwai. Amen bad amen. U Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun.